nangkong dongin pet ka kabamday chapang ka Christmas. What is Christmas not about? Kabanangkong ka Christmas kamday chapang ka jingyo yakandu chiying chisem. Watla kalong ka babaha banyo yakandu chiying chisem. Kabaar ka Christmas kamday chapang ka jingpanriam itnat yala ki ying kisem. But kabalay ka Christmas kamday chapang u Santa Claus but ki reindeer. Ka Christmas ka day chapang u Jesus Christ but chapang jong u marway. Ka jingkan mau don burom ya ka jingwan longbru jong u cha ka ne ka slap perthai. Let's say don ki bakali u ne u Jesu balai u longkong san hadu ka ne balajan baro ka perthai ka tip chapang jong u. But what ya kurkom ken snemru lene ka kalendar lapan kela namar jong u kata na BC cha AD. But balai ki Kristan ki mane ya u lakha ya u Jesu ha ka snong ka berit ha Bethlehem ka bah Judea ha kari Israel. Lakha ya u ha ka ying ka baduk utrei kum misteri deng hadu ba undadap laipo snem kerta. Haden kata kumba lais nem u yalap bat u hikai ya ka kubor babaha jong ka jing imbam jukut. U Jesu don ka ying lajong, don degree, ju thokot, ju lej jing lej balat arspa kilometer na ka jaka balakha ya u. U klem long usem jong ka no ka hima hangne hasla khandeu. Ki paralok jong u ki no ya u marwe ha ka jing cha chitom jong u. Uway naki u kentait ru ya u. U Jesu u im hangne hasla perthai tang lai phulai snem kerta. Onda ki lapan yapno ya u da ka basa narpna hapadeng armut kinong tu. Kabalong karu kompen yap iben jong kicipai Roman. Haden ka jing yap jong u la tep ya u ha ka jakatep jong u wei pat ubru. Don la ka jong ka jakatep. Henry wat la kataru ka kalendar kala kela namar jong u ki briu ha ka leng ka perthei ki ya kren chapang jong u ki nong thokot bat ki historian bapau ka perthei ki tho chapang jong u manta la palat 8000 snem haden ka jingyap jong u ka perthei ka dang yai kren chapang jong u hoi don ki ba isi ya u bat don ru ki ba ich bat ki ba mane ya u kita ki ba isi ya u ki la penyap ya u bat ru hadu ki ne kisngi ki ba menta kidang don ki ba isi bat ki ba kren ben ya u hoi ula ya thu lepa chapang kata ba ka perthei kan isi ya u namar ba ukren percha ya ki kam sniu bat kampop jongka u Jesu nitip kat kum ke history u Jesu ulong briu u balakha ha Bethlehem Judea baru he usan ha Nazareth ka baha Israel. Kakten ublay ka yethu yangi ba u Jesu ulong shisha ubriu. U im rengkat bat ki bapop, u tngan, u sliang, u samthia, u isen u yam haba u yap u perlok chong u, bat u bitar haba ki briu ki pendon kambak la ya ka ying meneblay. Haoy, u Jesu u donlut ya ka jing long briu kumbangi ngilong. Henry kakten ublay ka yethu yangi ba u Jesu ulong palat ban ya ka jinglong briu. He is more than just human. Ulong ubaklempom haoy ulamat ki jing penchoy kumba ngiru ngiman. Henry uklem ngop ha ki jing penchoy jong ubaman. Ula job ya ki jing penchoy bar ki jing yele ha ki jing im jong ubaro. Hoy ula long shisha ubriu. Henry ula pen iru ba ulong palat ya ka jing long briu. Ukam ba udei ukun marwe jong ublay. Ubechong hakakti kamon ublay ukpa. Ukamru bahachwa jong Abraham ulong. U Jesu ulong ublay. Kakten ublay kayethu yangi ba nadu basdang jong kani ka perthei. U Jesu uladon lepa. Bat uladon haboneng bat ublay. Bat ula longru ublay. Balamba jong u la thau ya kane ka perthei bat ye ke baro layet hu le paru da ublai ha ka kitab u prophet Esaya kabala tho kumba news pas nem ha chwa u Chris
baka the soti kan pun kun bat on khot kerteng ya otau kun jongka u Immanuel kabumut u blay lem bangi ha Isaya lenong ka bakandai de khot ban riu ya u kun la kha hangi bat un nong sanchar jongi on khot ya u nong slok bapla u blay bakrau bor u kpa bom jugut usem ka jingsu let's say piong ngam nget bat ngam senya ya ka jing yathu jong ka Bible lada phim senya ya ka Bible balai phim senya ya ka don ke video hagan ka channel ka bala ai kerteng south likimat balai ngi senya ya ka Bible pet ya ka to ke video lada phi artaten ya ka Bible tungin phai byang ka jing ekran chpang Jesu kakten ublay ka yethu yengi ba u Jesu ule shibun ki kampla upen pet ya ki bamadla upen kot ya ki bapang yang thole ki bapang yap chiliang ki bapang mi snam upen kot ya ki ba anna upen impat ya ki bala yap udon bor halor kamaryang udon bor halor kiksuj utip ya ki jingmut perkhat bat jing thmu jong ki briu utip ru ya ki ki banjia badru umap ya ki pop jong ki briu haka jingsisha de tang ublay balaban map yakipop u Jesu namar ba ulong ublay haka do udon ka bor ban map yakipop hoy u Jesu ulong shisha ubriu badru ulong shisha ublay kumbaka kten ublay kalaong hayonis lenong banakong de khot bakhat saw u Jesu ulalong na bom jukut ulawan haka do barula im hapdeng kibriu u Jesu shimla long tang unong hikai ne ubriu babha shimla long tang unong le kampla shimla long tang u prophet hanrei ulong u Immanuel kabumut ublay lem bangi omju don ubriu hangne slakndeu u bakren bat hikai kumba u Jesu u hikai rengkat ke jingdon bor dalade he spoke with authority u Jesu uhikai ban it yaki nong chun jongi ban kerku yaki batim yangi ban le bha yaki bashon yangi bat ban duwai ru yaki bale snew bat le ben yangi uhikai bangi de ban map yaki wei kumba yangi la map bangi de ban le yaki wei kumba ngiru ngimon yaki ban le yangi bat kani ka long ka golden ru kaba ki pagan le ne kita ki bam ngai ti hau Jesu ru ki snyotanat bar ki manjur yakane ka ro u Jesu uhikai ru ba ki jingthmu ka donut bar ki jingmul che prakhat jongi ki long ki bangi day ban pek ngor namar ublay un bishar om tang ya ki jingle ki ba shabar hanre hadu ki jingthmu ka donut bar ki jingmul che prakhat jongi ru uong baladangi pek da ki jingkwa brai ngila long ki baklim ladangi bitar klemnya ngila long ki ba penyap brio usem David ru wong hakmi la thau yanga ha ka jingbam hok bat ha ka pop ka kmi jonga kala pun yanga u Jesu ong naba naga donut ki mi ki jingmut bamman ka ba penyap ka ba klim ka ba yakai kenthai ka ba tu ka ba sakhi lamler bat ba krenben baro ki jingle snew ki mi naga donut namar kata ka daw u Jesu ong don kam ya ubriu ban yo ya ka jing khapat da mensem bekuit ublay knamba long u jing thau bathamai u ba ka donut jong u kan long ka ba it ya ublay bat ya ka hok baro klem ka jing khapat ubriu unam la ban yo I ya ka hima ublay namar ki jing la pop bat ki jing rengkang jong I ngila de hok ban yo ya ka jing bitar ublay hanrei ublay ulong uba isnei baru pekerhai ke jing it yangi ki nong pop ula pha yela ukun bemarwei u Jesu Christ ban wan shagane ka slap rathai u Jesu dakamon le dehi u kiu sha ulom kalbari uba ya ka deng phna ka bakhia u cha sampat u cha leben u cha chitom bat u cha yap ka jing sha yap ka bashar khai hadu kata kata halor ka deng phna na ka banta jongi ki briu ki bapop baru mi pat hagasni kapalai
Uji su u im uyab ban umipat na kejing yap ban siu spa ya ki pop jongi kena bangin yo ya kejing map ban kejing im jong play ya bangin ban ishanya hau don wei unong tu kali ubala syakem ha kipulit kila ra ya u syake ying bishar onda la bishar ya u haying bishar da unong bishar la pau shna ke sakhi sebut baula le ya kata kamsniu namar ke kamsniu ke baula le uta ubriu ula dehok manca set patok hanrei ka don ka jamin la ne ka kuna balada ula ban siu ya kata kuna unlight no hanrei uta unong le kamsniu don pisa ban ba jamin dalade yalade barkumta ula jauh ki umat sniusi hanrei hakum kata kapor lawan rung uwei ubriu uba uta unong tu umpat itu une ubriu uong ya uta onole kamsniu nga isin yeme ban nga it yeme nemar kata kadau mewat kuslai ngan siu manga ya kata kuna jong me kenang ba men light na kata kecing capan saja hapatok uta unong le kamsniu da kejingkemen berkejing sniongu upediang unget badusyanya ya uta unong ba jamin jong u bat kumta hi ula yo pediang ya kata kejing siuspa lene kejing pelait ya u Jesu Kris ule thik kumne nakbanta jongi ni ngila lesniu bat lepo percaya ublei ubelong unong bishar ba bishar hok banamar kejing lesniu jongi ngila de hok ban yo ya kejing pitar ublei hanrei kat bang idang long ki bopop Jesu ula yak nakbanta jongi bat kumta ula siuspa ya ki pop jongi nambangin light nakata kejing ban saja tabalong hadujok junom la junom bat ban yo pediang ya kene kejing ai sneu bha Jesu Kris ni hab ban nge ne shanya hau kumba uta unong tu uhab ban nge ne shanya ya uta unong ba jamin kenamba kata kejing siuspa kan la ban long namar kata kadau ngidon kam ya Jesu Kris ha kejing im jongi nama udai tang mau ubala yap ban mipat na kabanta jongi naba ublei ula it kata-kata yak perthei ula IT no yala ukun bala kamaru ba uno unuru ubangej hau om jotshu hanrei yo kejing im bam jukut lada pimpan nge nisanya ahu Jesu Kris lane lada pimpat yo pediang yak jipun im ublei lane lada ya pi 4k da umen sembekut ublei kakten ublei kaong menta kesngi lada pio sneu ya kakten jong u to wat pen ya kidonod jong pi u Jesu uong bangi dei ban nget ha ublei badru ha u naba ulong kalanti kajing shisha bat kejing imde on don uban yo late sha ublei light na Jesu Kris u Jesu Kris ulong u Emmanuel ublei lem bangi ula wan chesla perthei ula im ula yap par ula mipat na kejing yap kenang ba unla ban long unong suspa bat unong penim ka Christmas ka long sepang jong u batang sepang jong u